India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Ka jingking maulai bypass ka barong na mauyong rim terta. Sya school ba ne hu menne ka step ka khatnyo terek kala julor bat prapum na mar preng ka jingking. Ha ka babun ki kali kim shem lanut shu banyat ya ka te ka jingking ki ha ban phai kala. Layo i baha mar preng ka te ka jingking. Kala dap tang na ka suda Henry Donpat ki kali. Ki ba klem salya ki ya ka te ka jingking. Bun ki registration number. Ki lahap balayo lum shijaka. Ikite ki registration number ki badon hadu henyo ne pratali. Kane ka jing julor jo kate ka jingking. Kade namar ka jing bom jur jong uslap. Klem sange mene ka step la ban shu antat. Bakane ka jingking ka julor mene ka step. Sau baje.